Ïeng ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen jong ka duwan ka jong U Blei. Ïeng ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen jong ka duwan ka jong U Blei. Ïeng ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen jong ka duwan ka jong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Kumba la long na ka nyngkong, mynta bad baroh junom junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka bynta ba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki jingkhlaiñ jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki sniew jong ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkbor jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pule na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh na ka Pontius Pilatus, la sah la kynai ïa u, la ïap la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi ba lai u riewpaht na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha mon Blei U Kpa badonbor baroh, nangta un wan pat bishar ïa ki briew bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsngewlong ka riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingbym jukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jinglong Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jinglong Blei, Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem ka jinglong Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut. Nga dawa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jinglong U Blei, U Blei jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka mynder ka pop jong ngi jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga dawa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun baieit jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kyrpang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei bakordor, Ko Blei ba don junom. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei bakordor, Ko Blei ba don junom. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei bakordor, Ko Blei ba don junom. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ka Lithani jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba burom bakhraw tam. Ïaroh ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. long. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka thlong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingtngen bathiang ïa kito kiba leng ar mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. O Blessed Sacrament, we worship you. O Blessed Sacrament, we adore you. O Blessed Sacrament, we glorify you. Eucharistic Lord, we thank you and we praise you for your loving presence amidst us, for these moments of adoration in which you draw all of us closer, draw closer to you. Mighty Lord, mighty King, present in this mystery of love in all its glory, we offer our lives as an offering to you for all the blessings that you have given us. Although we do not have any merit to claim your blessings upon us, we place ourselves at your feet with all that we are and with all that we have, seeking your mercy upon us. Lord, look upon us with your tender mercy and lavish your forgiveness, that we may be purified and cleansed and free from sin. Jesus, with great faith in our hearts, we bring to you all our supplications, our prayers, those that are of our community, our family, and our own personal intentions. We place at your feet all the prayers of people who have requested their prayers in this retreat center. Prayer intentions of all the people who are suffering in various forms. People suffering from contagious diseases, people who are hospitalized, people who are unable to find a remedy to their problems, people who are in deep crisis. Jesus, we bring them all to you for your powerful anointing and blessing. We also bring to you all the concerns that we have in our hearts, our heart's aspirations, our anxieties, worries, and our plans for future, and all the activities and programs that we are planning to undertake in the coming days. Jesus, we bring them all to you to be blessed by you. We also bring to you the prayers of all the people who are praying along with us online and their plans for future, their intentions. Bless them, O Lord, if they are in accordance with your holy will. Surrendering all these intentions of ours with great faith in our hearts at your feet, we once again thank you and praise you. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, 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 Jesus, Jesus, Jesus. Worship and adoration belong to you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. We adore the Lord Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ti ïa ngi, shim ti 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.